U Trai un don ryngkat bad phi. Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me. U Jisu u la wan bad u la ïeng hapdeng jong ki bad u la ong ha ki, ka jingsuk ha phi. Ïa jong u, te ki synran ki la dap da ka jingkmen haba ki la ïohi ïa U Trai. U Jisu u la ong biang ha ki, ynda u la ong ïa ki, sa da hal, kumta kiwei pat ki synran ki la ïathuh ha u, ngi la ïohi ïa U Trai. Hynrei u la ong ha ki, lymda nga ïohi ïa ki diengprek ha ki kti jong u, bad nga buh ïa ka shympriah kti kti jong nga ha kito ki dak prek, bad nga suh ïa ngan ym suk kito kiba shym la ïohi, kibym shym la ïohi, hynrei ki la ngeit. U Jisu u la leh ha khmat ki synran jong u bun ruh kiwei pat ki kam phylla, ïa kiba ym shym la thoh ha kane ka kitab. Hynrei ïa kine la thoh ba pyndup ngeit ba U Jisu u long U Khrist, U Khun jong U Blei. Bad da kaba ngeit phin ïoh ïa ka jingim ha ka kyrteng jong u. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ki Khristan Katholik satlak ka pyrthei ki rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei mynta ka sngi. Mynshem taïew ha ka sngi U Trai ngi la rakhe ïa ka sngi jingmihpat jong U Khrist. Bad shuwa ka sngi jingmihpat jong U Khrist ngi la ïai lyngba ka taïew bakhuid ban puson ïa ka jingshah shitom jong U Khrist bad shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat jong u. Bad ngi la rakhe riewblei ïa kita ki sngi baroh namar ngi sngewthuh kita ki long ki sngi kaba kordor. Haba ngi poi sha kane ka sngi U Trai, ha kaba ka balang ka la kyntiew burom ïa kane ka sngi U Trai kum ka sngi U Trai jingisynei jingblei. Baroh ki jingrakhe jong ngi ha ka naduh taïew bakhuid haduh sngi U Trai Paska ka wan lang ha kane ka sngi. Namar U Blei u pynpaw ïa lade ha ngi ba u long ka jingisynei jingblei ïa ka pyrthei. Ba U Blei u ban kylla long ka jingisynei jong U Blei ha ka pyrthei, u dei ban ïai lyngba ka jingshah shitom, u dei ban ïap bad u dei ban mihpat kum ka dak ka shin jong ka jingjop. Na kata ka daw, kata sien kaba phi peit ïa ka dur jong ka jingisynei jingblei, phi lah ban ïohi ïa U Jisu uba la mihpat ha kata ka dur. Phi lah ban ïohi U Jisu uba don ki dak ki shin jong ka diengprek ha kata ka dur. Phi lah ban ïohi ruh ha kajuh ka por ïa ka jinglong lyngdoh bymjukut, lyngdoh bymjukut, uba phong ïa ki jaiñ lyngdoh ban wan sha ngi, ban synshar ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup ïoh ïa ka long ka jingangnud jong U Jisu. Kane kam dei ka jingangnud jong kawei ka sister kaba la ïeng, ba la sah ha ka Warsaw na Krakow ha Poland. Hynrei lyngba kane ka sister, U Blei u dang pynkynmaw sa shisien ïa ngi. Ka jong u ka pyrthei kam don kawei pat ka lad ban lait im. Namar ban ai ha ngi, ban pynïoh ha ngi ïa ka jingisynei, U Jisu, U Khun U Blei, U Khrist, u la shah shitom haduh katta katta. Ka jingshah shitom jong U Jisu bad ka jingïap jong U Jisu ka la long ban kylla long ka jingisynei jong U Blei na ka bynta jong ngi. Lada ma nga bad ma phi ngin ym treh ban pdiang ïa kane ka jingisynei ka jong u, ngin sa nang kyntait ïa U Jisu, ngin sa nang kyntait ïa ka jingpynim kaba U Jisu u la wanrah ha kane ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw ko hynmen ko para, palat ïa ka sngi U Trai Paska, palat ïa kano kano ka jingrakhe sngi burom, ngi hap ban kyntiew burom ïa ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban kheiñ kordor haduh katta katta ïa kane ka sngi burom, namar dei lyngba ka jingisynei jong U Blei ngin sa lait im, dei lyngba ka jingisynei jong U Blei ngin sa ïoh jingmap, dei lyngba ka jingisynei jong U Blei ngin ïoh ïa ka jingkhuid halor ki pop baroh kaba ngi dang leh man ka khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, man ka sngi ngi dei ban pyndem ha khmat U Jisu uba tyrwa ha ngi ïa kane ka por kaba kyntang tam, ka por 3 baje, ban pyndem ïa ka kli jong ngi ha khmat ka jingisynei jong u, ban duwai da kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem ïa kane ka jingduwai kaba U Jisu u la hikai ïa ka Balang Bakhuid lyngba ka Faustina Bakhuid. Kane ka dei ban long ka jingangnud jong ngi, kane ka dei ban long ka thong jong ngi iwei pa iwei. Bad haba ngi puson shaphang kane ka jingkhot ka jong U Jisu ban shaniah ha ka jingisynei jong U Blei, ka jingisynei jong U Blei ka sdang ha ka jingim jong ngi ki khun Katholik na ka senduk ba la pop. Uno uno u Khristan, kano kano Khristan u kyrnga kli ha khmat ka senduk ba la pop, u dang kyntait ïa ka jingïeit U Khrist, u dang kyntait ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Haba u kyntait ïa ka senduk ba la pop kaba long ka tyllong jong ka jingisynei jong U Blei na ka bynta jong ngi, u dang kyntait ïa ka bneng na ka bynta jong u. Namar U Jisu u la shah shitom ba un dup kylla long ka langknia na ka bynta jong ngi, bad lyngba ka jingpule ïa ka snam bad ka um na ka krung jong u, u la kwah ban pynkhuid ïa ka pyrthei na ka pop. Lada ma nga bad ma phi ngi ong ngam donkam shuh ban pla pop, lada ma nga bad ma phi ngi ong ngam donkam shuh ïa ka jingisynei jong U Blei, lehse phi lah ban long companion jong u ksuid. Ïa ka khyllipmat nga ong ngam donkam shuh jingisynei ka jong U Blei, nga sdang ban ïasnoh kti lang bad u ksuid uba la tam sneng ïa U Blei, uba la hikai ïa u Adam bad ka Im ban len ïa U Jisu, len ïa U Blei, len ïa ka Trinity bakhuid. Ha ka kper Eden u ksuid u la tuh sha u Adam bad ka Im bad u la ong, wat nyngkong ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lada don na pdeng jong phi mano mano bym ngeit shuh ïa ka sakramen jingpynïasuk jong ka Balang Katholik, phi dei ban sngewthuh. Phi ïasoh lang bad u, ïasnoh kti lang bad u ksuid uba la hikai ïa u Adam bad ka Im ban kyntait bad ban len ïa U Blei, ban pynbna pyrthei khlem U Blei ruh ngi lah ban im. Tang u ksuid u pynbna kumne, tang u ksuid u hikai kumne ïa ngi. Na kata ka daw, kaba kumba nga la hikai, man ki dur jong ka jingisynei jong U Blei, jingblei ngi ïohi U Jisu u la thoh ba, Jesus, I trust in you. Haba u Adam u la kyntait ïa ka jingngeit ha U Blei, haba ka Im ka la kyntait ïa ka jingshaniah ha U Blei, da kaba leh pop, U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban pyndim ai biang ïa ka jingshaniah jong ngi. Bad leh kata ka, na kata ka daw nga la ong, khlem ka jingisynei jong U Blei, khlem ka sngi burom jingisynei jong U Blei, ngim don jingim kaba palat lyiam ban ïa kane ka jingim kaba U Jisu u tyrwa ha ngi. Ngi ïohsngew ha ka gospel, u Thomas u bym shym la don bad U Jisu, haba u la wan sha ka kamra ba la khang namar ba ki tieng ïa ki Jiw, u la ong, nga babe mynta, nga sngewsih mynta, balei u Kynrad jong nga um shym la pynpaw ha nga ruh, namar nga ruh nga long uwei na ki apostol. Bad u ong, tad haduh ba ngan da ïohi ïa ki dak diengphriek ha ka kti jong u, sha ka krung jong u, ngan ym ngeit. kyrdoh ba ngan ïohi ïa ki dak diengprek ha ki kti jong u bad ka krung jong u, ngan ym ngeit. Kaei ka jingkyrpang jong kine ki dak ha ka kti bad ka krung? Ka jingkyrpang jong kane ka dak ha ka krung jong u Jisu ka long ka jinghikai ïa ka pyrthei baroh kawei. Mynta ko Khristan baroh, ko nongbud jong u Khrist, phin ym dei ban angnud halor ka pop, hynrei phi dei ban angnud halor ka jingisynei ka jong u, namar na ka krung jong u ka mih ïa ka um snam kaba pynkhuid ïa ngi, kaba ai jingim ïa ngi. Kane ka long ka jingkular kaba u Jisu u ai ha ngi. Dei na kata ka daw Thomas u ong, khlem kane ka jingïohi nga ngam lah ban ïalap. Khlem kane ka jingïamar, kumno kein ngan leit sha ri India? Kumno ngan leit ïalap sha kine ki niam ki bym pdiang haduh mynta u Jisu ban pynngeit ïa ki briew ha India? Nga donkam ïa kine ki. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, katkum ka jingpyrsad jong ka Mynsiem, nga sngewthuh ban tup roi ha ka jingngeit, u Thomas u la ïam, u la sngewthuh u long nongpop bapli, u la sngewthuh u long uba tlot palat, u la sngewthuh um don bor satia ban ïalap. Bad u la ap, u la ap, Thomas, Thomas, ale wan shane, tawad, tawad mynta. Ngan ai ïa phi ïa ka jingai kam kyrpang kyrpang ban ïa kiwei pat ki apostol ïa me, namar nga tip ïa ka saiñdur jong U Blei na ka bynta jong phi ka long ban leit sha India. Namar ha ri India ki briew ki khlaiñ ha ka niam jong ki, ban pynkyllon ïa ki, phi donkam ban ïamad ïa nga. Bad u la ai ha u. Haba u la wan sha ri India, u la ïamad shisha ïa ka bor jong ka diengmong jong u Jisu, krung jong u Jisu. Namar ka jingisynei jong U Blei ka la tuid shi tuid halor u Thomas, bad katba u Thomas u la leit, u la lah ban khring ïa ki briew sha u Jisu. Na kata ka daw nga ïeng hangne. Na kata ka daw nga ïeng hangne. Nga ruh nga long u khun Brahmin. La mynta don ki missionary ha ka pyrthei baroh kawei. Katba phi leit, wat ha u bnai ruh lada phi leit, phi lah ban ïohi uwei u Malayali hangto uba ïalap ïa ka gospel. Namar u Thomas uba la khot kyrpad ïa ka jingngeit na u Jisu da kaba tawad ïa ka jingmong ha ka krung jong u. Kane ka long ka jingkyrpang jong ka jingisynei jong U Blei. Kane ka long ka jingisynei jong U Blei. Kane ka dei ka bor jong ka jingisynei jong U Blei. Na kata ka daw u Jisu u pyni, u pynïathuh ha ngi ïa kane ka jingai. Kane ka jingai. Hynrei ngi ki Khristan ngi bat tlot bor. Ngim donkam u Jisu. Ngi donkam ïa kiei kiei baroh ïoh na u Jisu. Ngim donkam u Jisu. Ngim donkam u Jisu satia. Bun hapdeng jong ngi ngim donkam u Jisu. Ngi donkam ïa kaba ngi lah ban ïoh na u Jisu. Ha, tang ïa me, ïa me marwei nga la biang. Ka jingisynei jong U Blei kan pynkdang ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi, ba ngin ym donkam ei ei shuh palat ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Lada ngi sdang ban ïeit ïa ka jingisynei jong U Blei, lada ngi sdang ban wad ïa ka jingisynei jong U Blei, lada ngi aiti ïa lade sha ka jingisynei jong U Blei, ngin sa long kiba lai tem. Ngin sa ïoh ïa ka bor kaba thymmai halor jong ngi. Dei na kata ka daw ha ka shithi jong u Ïoannis Bakhuid uba ïohmad ïa ka jingïeit kaba palat liam da kaba shaniah ïa ka shadem jong u, haba u la thoh ïa ka gospel, haba u la thoh ïa ka lai tylli ki shithi, u la kdew ha ngi kaei ka jingmut jong kane ka jingïeit. U la ong, uta uba ngeit ha u Jisu u long u Khrist. Uta uba ngeit ha u Jisu u long u Khrist. Phi ïeit ruh ïa u Khun, kaba mut u Khun bad u Kpa ki ïalong kawei. Nangta u la ong, kumno ngi lah ban roi ha kane ka jingïeit? kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Ban roi ha kane ka jingïeit U Blei, ngi donkam ban kohnguh ïa U Blei. Haba ngi sdang ban kohnguh ïa U Blei, ka jingïeit U Kpa kan roi hapoh jong ngi. Haba ka jingïeit U Kpa ka roi hapoh jong ngi, ngi sdang ban ïeit ïa U Khrist. Haba ngi sdang ban ïeit ïa U Khrist, ngi sdang ban ngeit ba U Jisu u long U Khrist. Namar U Blei hi u la pynshlei ïa u. U Blei hi uba pynshlei ïa u. Haba ngi sdang ban ngeit, U Blei hi u pynshlei ha u, ngin sdang ban kylla long ki khun jong U Blei. Nangta ngin pdiang ïa kaba U Khun U Blei u tyrwa ha ngi. Ngi pdiang ïa U Jisu kum U Blei ha ka jingim jong ngi. Haba U Jisu u kylla long U Khun U Blei ha ka jingim jong ngi, ki khmat ba matlah jong ngi, ngi suki pa suki, suki pa suki, ngin kylla long ki khun jong U Blei. Lada ngim kylla long ki khun jong U Blei, ngim don jaka ha bneng. Ka jingïaleh jong nga bad jong phi ka long ba ngin dup long ki khun jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Lada ngim kylla long ki khun jong U Blei, ngim don jaka ha bneng. Bun na pdeng jong ngi ngim pat long ki khun jong U Blei, ngi long Khristan, ngi long nongbud, hynrei ngim pat dei ki khun jong U Blei. Ki Khristan kim pat long ki khun jong U Blei. Tad haduh phi kylla long ki khun jong U Blei, phin sa jngai na ka jingïeit U Khrist, phin sa jngai na ka jinglong jong ka bneng. Na kata ka daw ko hynmen ko para, U Jisu haba u la mihpat na kiba ïap, haba u wan sha ki apostol, u la ai khublei lem bad ka jingwan hiar jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Mynta ngi baroh ngi im ha U Mynsiem Bakhuid, bad ngi pynroi ïa ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid lem bad ka jingisynei ka jong U Blei. Na kata ka daw U Jisu u ong ban pynjanai ïa ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, uba ïai pyrta hapoh jong ngi. Ha ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha Rom 15 u ong ba dei U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong ngi ba pynlong ïa ngi ban pyrta Abba ko Pa. Ba dei U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong ngi uba pynlong ïa ngi ban pyrta Abba ko Pa. Ban pyrta Abba ko Pa, U Mynsiem Bakhuid u dei ban ïarap ïa ngi, bad u dei ma u u pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei mynta. Namar ka jingisynei jong U Blei ka wan lem bad U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi. Ka jingisynei jong U Blei ngi pdiang lem bad u. U hikai ïa ngi ban ïeit ïa U Blei khnang ba ngin dup long ki khun jong U Blei. Bad haba ngi kylla long ki khun jong U Blei, ngin sa ithuh U Khrist. Ngin sa sdang ban ithuh ïa U Khrist, namar U Khrist kaba mut uba la pynshlei jong U Blei. U Khrist kaba mut uba pynshlei jong U Blei. Bad haba ngi pynheh ïa ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ngin sa sdang ban ïakynduh ïa uta uba la shah pynshlei nyngkong ba u long U Khrist. Na kata ka daw la ong, uta uba ngeit ba U Jisu u long U Khrist, u long u Khun U Blei. Uta uba ngeit ba U Jisu u long U Khrist, u long u Khun U Blei. Ban ngeit kane, mano ba ïarap ïa ngi? Ba dei U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Na kata ka daw U Jisu u la ai nyngkong ïa ki apostol ba map ïa ki pop. Lem bad ki apostol. Lem bad ki apostol ba dap da U Mynsiem Bakhuid ngi nang ïoh jingmap. To pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Nangta U Jisu u la ïa bteng, lada phi map ïa ki pop jongno jongno. Mynta don ki briew ki kylli, kumno u briew u lyngdoh, u briew kum ma nga u lah ban map ïa ki pop jong nga? Mynta phi dei ban sngewthuh kumno ma nga u briew Jobi u lah ban map ïa ki pop, u lah ban sngap ïa ki pop jong phi. Namar lem bad ka jingpynshlei bad ka jingkyntang lyngdoh, nga la ïoh ruh ita kajuh ka bynta jong ki apostol kaba U Jisu u la ai ha ki apostol lem bad jingpdiang U Mynsiem Bakhuid. Kaba mut nga ïeng hangne ha khmat jong phi da kaba ïasoh lang bad ka ïa ki pop jongno jongno la map ïa ki. Mynta phi lah ban sngewthuh ka jingïadei jong ka jingisynei jong U Blei, jingïadei jong U Mynsiem Bakhuid, jingïadei jong ka Jinglong lyngdoh, jingïadei jong U Blei U Kpa bad U Khrist baroh kane ka connect ka shai kaldar. Lada phi don ka jabieng ban pyrkhat bad puson khyndiat phi lah ban sngewthuh mynta. Ordinary nursery child also can understand this. Hynrei ka eh ïa ki rangbah, ka eh ïa ki longkmie, namar ngi bun kam palat. Ngim sngewthuh ïa kane ka jingmaïa, tad haduh ngi sngewthuh ïa kane ka jingmaïa, ngi sahkut ha ka kti jong u bymman. Bad u bymman um kwah ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingmaïa, namar u sngewthuh lada ki khun Khristan ki sngewthuh ïa kane ka jingmaïa, kin mareh shi mareh sha ka synduk pla pop. Hynrei u ksuid u la pynmatlah ïa ngi. Ka jingkynrang kynram jong ka jingïathoh shongkurim, kan teng teng ka long ka jingkynrang kynram jong ka jingim shimet jong ngi. Ba u ksuid u ïalam ïa ngi sha ka pop ba bun jait, u pynmatlah ïa ngi ban sngewthuh ïa kane ka jingmaïa kaba buhrieh ha ka ktien U Blei. Balei ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei? Sngi burom jong ka jingisynei jingblei ka long ka jingkhot ïa ngi ban roi ha U Mynsiem Bakhuid lem bad ka synduk pla pop. Lem bad ka synduk pla pop. Khlem ka synduk pla pop, U Mynsiem hapoh jong me, jong phi un ym roi. Lada ong kum bun ki briew, nga lah ban pla ha U Blei beit beit, balei U Jisu u la ong kumne ha ki apostol? Don bun ki kynhun Khristan ki ong, nga lah ban pla beit beit, namar nga don phone number jong, ïa ki pop jong no jong no phi map la map. U Jisu u la kren shai kdar, kane ka dei ka jingai ba nyngkong kaba U Jisu u la ai ïa ki apostol shuwa ba un kiew sha bneng hadien ka jingmihpat jong u. Phi tharai U Jisu namar u la ïohthiah lai sngi ha ka jingtep u la klet lut, u la kren ruma? Phi sngew kumno? Lehse don ki briew ki ong lehse U Jisu haba u la mihpat na ki ba ïap um pat don, um pat biang khlieh lehse. Dei mo? Na kata ka daw bun ki briew kim ngeit ïa kane ka jingmaïa. Na kata ka daw bun ki khun Katholik mynta ki kheiñ sting ïa ka jingisynei jong U Blei kaba wan tuid na ka synduk pla pop ha ngi iwei pa iwei. Na kata ka daw kiba sngewthuh kin tur mynta ka sngi ha ki synduk pla jong ki balang Katholik, namar ki sngewthuh nga ruh nga donkam ka jingud. Wat nym ïeng ban ïakob bad U Blei. Phim long ei ei ban ïakob bad u. Wat nym ïakob bad U Blei. Lada phi kiba shong hangne don mano mano ba ïakob bad U Blei halor ka jingisynei ka jong u, kynmaw ïa kane. Lada phi ïakob bad U Blei, kynmaw phi don bad u, u ksuid uba ïakob bad U Blei naduh ba sdang, ba nangta u la ïoh ka kyrteng Lucifer, uba la hiar sharsut sha ka dujok, bad um don kyrdan ei ei shuh ha khmat U Blei. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba ïakob bad U Blei halor kane ka pang jong ka jingisynei jingblei, ki long ki paralok jong u ksuid. Na kata ka daw ko ki hynmen, lada ngim kheiñ kordor ïa kane, yn sa poi ka por ngi babe, ngi tied ïa ka shadem bad ngi ong, ngam pat poi pyrkhat ka long kumne pleng. Hynrei kata ka por phi la dier palat. Lehse phin ong ngam pat poi pyrkhat ba ka long kumne. Mynta sngap, ka long kumne beit, ka long kumne beit, ym don kumwei pat, ym don kumwei pat ha kane ka jinghikai. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, lada phi pynsah ïa ki pop jong no jong no, la pynsah. Lada ki briew wat hadien U Jisu u pynïathuh ïa lade ïa ka jingisynei jong u, wat hadien kata ki mutlop kim treh ban pdiang, kata ka pop jong phi ka la sah. Shisien ka pop jong phi ka la sah bad ong ban duh, ban dam, ban bishar pynrem ïa phi. Yn sa shah pynrem. Ban lait na ka jingshah pynrem, ngi donkam jingisynei jingblei. Ban lait na ka jingkyntait, jingshah kyntait, ngi donkam jingisynei jong U Blei. Phi dei ban plie ïa ka dohnud jong phi. Phi dei ban plie ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Phi dei ban pynrit ïa lade khyndiat ban sngewthuh ïa kane ka jingmaïa. Wat ïa ka Faustina bakhuid, ba bieit tam. Faustina bakhuid, ym dei bastard kum ma phi. Bun na pdeng jong phi phi long bastard ha ka kli jong phi. Hynrei ka Faustina bakhuid ka long khynnah nongkyndong. Kam pat lah ban pule namar ki duk palat. Wat ban leit mass sngi U Trai bad kiwei pat ki sngi, ki khynnah shipara kim don jaiñ. Lada iwei i mut ban leit, iwei i hap ban shong ïing namar ba kim biang ka jaiñ, ki la pan kylliang ka jaiñ, khynnah nongkyndong. Bad kam pat sngewthuh ba dei U Jisu u kren ha ka, namar ym don mano mano ban hikai ïa ka ba dei ka sur U Blei. Ka la shim por ïa ka haduh 19 snem, haba ka la leit lang bad ka hynmen jong ka ban ïashim bynta ïa ka dance party, dance party jong ka shnong, ki la leit shad kmen. Hangta U Blei, U Jisu u la kren, Faustina, haduh katno por nga dei ban ap ïa phi? Haduh katno por nga dei ban ap ïa phi? Balei phim phai sha nga? Lada phim, balei phim kohnguh ïa nga? Nangta ka la sdang ban shim ïa ka lynti jong ka jingisynei U Blei. Wat lada ka la ïohmad bun sien, kam shym la sngewthuh ba dei U Jisu. Nangta ka la shong kali kumba 120 kilometer ban poi sha Warsaw. U Jisu u la kren ha ka ban leit long sister. Pdiang ïa nga, nga kwah ban long sister. Bad ki ong, bun sien kita ki sister ki ong, ngim don, ngi don shakri kitchen, shakri nongshit ngi don lypa, ngim donkam shuh ïa ki shakri mynta, ki leit noh, ki kheiñ ïa ka kum ka shakri ba wad kam. Ka la tied kawei pa kawei ka convent ban ïoh lad ban rung convent ban long sister. Ka duk ka duwai ha Warsaw, ka la leit tied ha kawei ka convent, Our Lady of Mercy. Our Lady of Mercy. Ka la tied ïa ka jingkhang jong kata ka convent. Nangta ka sister la plie ïa ka jingkhang bad ka la sngap ïa ka bad ka la ong, hooid, ngin sa pdiang ïa phi. U Jisu u la khang baroh ki jingkhang ha khmat jong ka, namar U Jisu u donkam ïa ka ban rung ha kane ka convent, Our Lady of Mercy. Ka Maria sister ki dei ban su ha la ki jong ki jaiñ, ki dei kine ki pa su jaiñ na ka bynta ki khun jong ki. Hynrei phi te phi wan marwei, phi leit kumne, phi leit trei shuwa, nangta lum ïa ka pisa, su ïa ka jaiñ, nangta sa wan rung. Kata ka Faustina ka la kohnguh, ka la leit trei bylla, ka la trei bylla ba kan dup ïoh pisa ban su ïa ka jaiñ sister. Namar kine ki pa ruh kim tip, ka la mareh na ïing, ka la pet na ïing, namar kine ki pa kim shah ïa ka. Ka la pet na ïing khlem ithuh kine ki pa, kine ki pa ki dang wad ïa ka. Ym don kata ka por, ym don mobile phone, phi don haei? Ym don mobile phone. Te kane ka dei ka por ka Faustina ka la ïoh pdiang ïa ka jingpyrsad U Blei ban long ka apostol jong ka jingisynei, apostol of duk. Khlem biang ka jaiñ ka nep, ka la bylla ban pynbiang, nangta ka la rung. Bad ka la im tang 33 snem ka rta. Kam shym la im tymmen kumba im ma ngi, kam myntoi aïu ban im tymmen khlem Jisu, ko hynmen ko para. Kam myntoi aïu ban im tymmen khlem da sngewthuh ïa ka jingisynei jong U Blei. Kam myntoi aïu ban im tymmen, ban pynlut ïa ka ja, ïa ka bam, ïa ka pisa khlem Jisu. Bun ki riewkhuid kim ju im slem, ki ïap kloi. Kaba kongsan, ïohmad ïa U Jisu. Na kata ka daw, ko hynmen ko para, ka Faustina ka la sdang ban pdiang ïa ka jingpyrsad jong U Jisu naduh ka 931 February. Ba dei ha u snem 19, kam shym la hun satia, namar kata ka dur kaba u la draw kam don kano kano ka jingïasyriem bad ka dur kaba ka la ïohi. Hynrei U Jisu u la ong ïa ka Faustina, Faustina, wat nang khuslai, wat nang khuslai. Ka dur jong nga Ym don kano kano ka dor, ym don kano kano ka rong jong ka pyrthei lah ban pynitynnad. Ym don kano kano ka rong kaba la ki briew kiba la thaw lah ban pynitynnad ïa ka dur jong nga. Sngewhun noh da kane ka dur, ym dei ka dur kaba kongsan, hynrei ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingisynei jong nga ka long kaba kongsan. Ka jingsngewthuh ïa ka pyrthei shaphang ka jingisynei ka long kaba kongsan, ym dei palat ïa ka dur. Ko hynmen ko para, lada phim don jingsngewthuh ïa ka jingisynei jong U Blei, phin ym lah ban ïoh ïa ka bneng. Lada phim ïaid lyngba ka khyrdop jong ka jingisynei jong U Blei, man ka sngi, phi ki rangbah, phi ki longkmie, phi ki khun samla, phi ki khynnah khyllung, kat shaba phi dei ban don, phi dei ban kynmaw bad duwai ïa ka jingisynei jong U Blei. Ko Jisu, ko Syiem, ka jingisynei nga shaniah ha me. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u nga shaniah, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane ka dei ban long ka jingmlien jong ngi, ko hynmen ko para. Lym kane phin ym don lad shuh ban ïamad ïa ka bneng. Lada phi sarong katno katno ruh phim lah ban ïoh ka bneng. Lada phi ïai nia katno katno ruh phim lah ban ïoh ïa ka bneng. Lait noh ïa ka jingisynei jong U Blei. Khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Duwai ha ka mynsiem jong phi. Na ka bynta mutlop sha ka jinglong kaba jemnud, sha ka jinglong kaba jai jai, sha ka jinglong kaba shida, ban pynrit ïa lade ha khmat Jisu ba ïeit. Ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ngi khot kyrpad ïa me ba men ïarap ïa ngi ha ka jingtlot ki jong ngi, ba men kyntiew burom ïa ngi da ka jingisynei jong me. Ym tang ma ngi marwei, hynrei ïa ki hynmen ki para ruh ki bym pat peit pang ïa kane ka jingmaïa ha ka jingim jong ki. Kumjuh ruh ko Jisu ïa ki nongpop bapli baroh kiba jngai palat na me, khlem pdiang ïa ka jingisynei kaba me tyrwa ha ngi, lyngba ka sngewduk pla pop, lyngba ka mass bakhuid, da ka um bad ka snam kaba mih na ka krung jong me, kaba pynkylla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi ko Jisu, pynkyntang ïa ngi ko Jisu. Sngewbha ïa ïeng. Shim ka nombar jingrwai 361. Blei ko Pa, ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ngi wan tied ïa ka jingkang jong ka jingisynei ba men plie wang ïa ngi ïa ka dohnud ba ïar jong U Jisu na ka bynta jong ngi, ba ngin Ka jubab jong ngi ka long, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katkis, ba kin ïai long barabor ki nongrah khubor jong ka jingsuk. Hynrei ym ki mawjynthut ban pynpait pynpra ïa ki rympei ba la pynkhamti ha ka jingsumar sukher jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin pynkut ïa kane ka jingleh niam man ka sngi U Trai da ka jingïasuk bad U Blei bad ki para briew. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin dup kham sngewkynduh ba tang U Mynsiem U Blei uba lah ban wanrah ka jingsuk ba shisha ha ka dohnud jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta baroh ki briew ki bym pat tip ïa U Khrist, ba kum u Thomas ma ki ruh kin phla ïa U Jisu kum U Kynrad bad U Nongpynim jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingshahshkor jong ka jingduwai jong ngi iwei pa iwei. Men nang pynkadang ïa ngi da ka jingaiei kaba kyrpang ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei. Men nang pdiang ïa kine ki jingkyrpad barit jong ngi kaba long jong ka balang bakhuid jong me. Ba men nang pynrynti ïa ka jingim jong ngi, ba nang pynshlei ïa ngi da ka jingisynei, men nang map ïa ki pop jong ngi, khnang ba ngin dup long ki khun kiba khuid, ba ngin dup long ki khun jong me. 365. Ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa bad jong kito kiba me la pynkha thymmai, ba ynda la pynthymmai ïa ki ha ka jingphla, ïa ka kyrteng jong me bad ha ka baptisma, kin lah ban poi sha ka jingkmen bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei, da kaba ïap u la pynduh ïa ka jingïap jong ngi, bad da kaba mihpat u la pynïoh biang ïa ka jingim jong ngi. Namar kata, haba la dap miah da ka jingkmen Paska, ka pyrthei baroh kawei ka risa da ka jingïaroh ïa me. Ki bor bneng ruh bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai jong ka burom jong me, bad ki ïa pynbna khlem sangeh. Khuid bakhuid U Trai, bakhuid U Blei kiba bneng bad pyrthei ki ïap da ka junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïap da ka burom jong me. Bai Hosana sha throne, bai Hosana khlem kut, bai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha ka jingriewblei duwai ha ka mynsiem jong phi ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jingblei, ba U Blei U Kpa un phah ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei jong ngi, kam kyrpang ïa U Jisu ba wanrah ha ngi ïa ka jingisynei jingblei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, ngi shaniah ha me, duwai naduh ka dohnud ba ka bor Jisu kan treikam halor jong phi iwei pa iwei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang, ïada ïa ngi na u bymman. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pul jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein, la pynsngewbha ïa me la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka por jong ka jingisynei jong U Blei, ha kane ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ngin nang wanrah ïa ki jingangnud babun jong ngi ba U Jisu un pynkhatdang ïa ngi baroh, bad un nang khring ïa baroh ki nongpop bapli. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga